Kulay baro ki viewers sa simpanagani ka video ngepit biang hakabede bat ki kubor light kam tishwa bangin ya shakmat hakabede bat kini ki kubor light kam akar pat pi ba pin sobha ban numklet ban share like ban subscribe nakabenta ki wei pade ki kubor light kam di Nagaliang Jong ka BRO lene ka Border Route Organization kalapalai adu praspa tam teli ki pus di ki kerteng jong ki pus hangne ki long kumne draftman hindi typist storekeeper technical nata operator communication operator executing machinery nangta electrician di ki don dagi pau bat ki spatuli ki pus nakamta jungi ki bana po ka state megalayaru ki don dagi spatuli ki pus di sngab ha ban lada phila penbit penbiang ya ka qualification wanum klet ban wan num I ya kini ki pus namar kandi ka pus ka ba khambyang ba ka ba khamsuk ban yo ru di wat pensep ya baro ki applicants leni kun samla ki badai na po ka state megalaya ngakarpat ya phi ngapun shulur ya phi ba lechi ki cyber ki bajan ki jong phi lane phila ru ban apply hi lomba ka link ka bangan sebu po ka comment pins ba supply no dain namar ka application online date ru kala dep sedang di ini pa inomta hagbede bat ki category wise number of vacancies namta ki draftman ka don arp sautali nagumta ki unreserved schedule caste sun schedule tribe r obc chipo but ews UA bat ka total ka di south art ligi post namta ki draftman nagta hindi typers unreserved sao schedule caste UA schedule tribe UA obc sao but ews 0 total ka di chipo namta ki store keeper technical namta ki unreserved chispasan phuai SC saupulai ST RPR OBC nyau but EWS nyau but total kadonadu lais part ligi post operator communication kat sautuli unreserved saupui schedule caste kat pra schedule tribe nangta propulai OBC but sun EWS ka total kadai arspa andru phuai namta ki operator executing machinery nangta ka unreserved kadon spalai pusan schedule caste arpo schedule tribe khatsan OBC labsan ban EWS R ka total kadai arspanyo ba namta ki electrician lai pu pran reserve shipo schedule caste khandai schedule tribe khat khandai OBC but lai tuli ki EWS grand total kadai nyo po khandai je haba plus lang ikte ga don adu plus patam tuli ki post de plus zero lada pikwa mentip ya gat exact number but starting date nakamta ba pin apply online ya kita ki post baper hapo ka BRO recruitment kan sedang nadu ka arpoitri kubnai me arhajar apnriu but last date ka ba kila ban pediang ya ka online application kan de hadu ka sautari kubnai July ajar apnriu ban nakabenta jungi ki pasah po ka state Meghalaya pade umdei tanga Meghalaya ha po North East State kentup ya ka Assam Meghalaya Arunachal Pradesh Mizoram bat kui ki bade hapo ka North East ka last date kan de hadu ka khat khandai tarik bunai July arajar arpunriu kan mau ha kala sedang nadu arpui benai me arajar arpunriu bat kan kut hadu khat khandai July arajar arpunriu nak kumta jungi ki bana po ka state Tikumta la kerpan ya ki candidates lani ki applicants la da pi apply nam ta ki pus jong ka BRO sngop haban pen poi ya ki application ki jong pi haishwa katika khat khandai namar la da kam poi haishwa katika khat khandai kinum yang shu ya ka application ki jong pi Sushuru na kubenta ka age limit lani kerta ka pila ban apply nam ta ki pus hapo ka BRO kan de khat pra hadu arpunyo snem bat san snem ka relaxation na kubenta jungi ki ST kan mau phamo khat pra hadu arpunyo bat san snem ka relaxation ban nang ta shishu ngine page na kubenta ka essential qualification lani ka kardan ka pila ban apply nam ta ki pus baper ki bangala de pan sngau kalong kumne nam ta ki draftman Jadi ban pendep ia ka 10 plus 2 in science subject. Mo 10 plus 2 in science subject. Lani kibala pendep ia ka 2 year certificate in architect. Bat kumjuru kibala
Pendep ya ka 2 years national trade certificate. Hindi typers 10 plus 2 hi nang ta pideiru bandon ya ka diploma jong ka computer application. Pat kumjuru ka typing speed ka bade live ho content haga 10 minute. Nang ta storekeeper ka de 10 plus 2 nang ta having storekeeping knowledge but kumjuru 3-year experience. Nang ta namta ki operator pade hangni kande ya ki matriculation lene class 10 nakabenta ki OEM lene OG hangni ru ki candidates ki blap ya ka matriculation kila ban apply namta kini ki post operator but OEM operator in mechanic mo nangta electrician namta ka post electrician ru di ban pass ya ka class 10 ti kumta ba pin shajit ba pin tre hapo ka BRO pihak ban le ya ka written examination kini ki syllabus ti pla ban check hi ka syllabus na ka advertisement kalingan sabu hapo comment kan mau ba ko gikon samla kini ki kam ki balain ki balapalain ng ba ka BRO ka de tang na ka banta ki shenrang Tiada ban ka fiscal standard pade nakabanta chungi ki Eastern Himalayan region ani Eastern State kumga Sikkim, Nagaland, Arunachal, Manipur, Tripura, Mizoram, Meghalaya, Assam, but ki hill region in West Bengal, Darjeeling, Kalimpong district and Andaman Nicobar ka high ka de tang chispa san po ar kino ki candidates many ki applicants ki badon ya ka high ka bakot hadu chispa san po ar centimeters pilala ban apply na gabenta kita gipus paper mo tekan mau bha ya sa theu yala de pila don chispa san pu ar sejong kemun pilala bai ban apply na gabenta kita gipus ki apply ng baka BRO Ji hakabede bat kiwi pada ki instruction lani ki details pila ban pulehi pila ban peji ban lada pim sautu subha ban bu ya ki comments ki jongpi dengan ong pi subha ban page ya ke video nadu ka sedang hadu ban dakut kenang bapin ngautu kenang bapin tip ya ki jing batai te like no ya ke ka bangam syam layo ban batai te pisabu jing klia kata ngan sa persang ban jubab ngan sa persang ban batai khambha hakui pati ka video ditangkap tahi ya kabaya de bat kani ka kubor light kam kermen lengba kani ka video ke chunga phi yo shibun ki jing mentoi ba nganong ye phi sngoba lada phi la bit la biang ka qualification wat pen sub a wat pen len no a kini ki de ki kabu na kumta chunga chung phi bom pat don kam don jam khamtam e khun samla ki ba dang khatpra do ar phunyo snem wala kataru ka san snem ka relaxation kadang don am ta jungi ki st de late no ban apply sha ki cyber wajan jong phi lani laru ban late no ba ka link ka bang bu description le shibon